jingther ka eriong Remal ryngkat u slap ka la wanrah ka apot ïa ki nongrep bad kane ka la jia ha shnong Nongjri, Wahskong, kaba hap ha Pynursla constituency. Da ki spah tylli ki dieng kait kiba la soh rynjew mynta ki la lim lyntang lut ba shah kharwait ha ka eriong ha ka miet ka 28 tarik Jymmang 2024. Ki nongshong shnong ki la phah ïa ka video bad ki dur ba ki la ïoh ban shon ïa kine ki dieng kait kiba la soh bad kiba dang lung kiba la thiah rynjaiñ sha madan. Ka shnong Nongjri, Wahskong ka dei kawei kaba jur bha ban pynmih kait kiba bun jait bad kaba dang hap ïaid kjat da ki kynta ban poi sha surok. Bad kane ka jingshah pynjulor ha ka mariang ka la pyndiaw dik dik ïa ki nongrep kiba la ap khmih lynti ban ïoh kheit noh. Kane ka dei sha Nongjri Wahskong, la bun ka kait kaba pat sha jaka rep. Ka jingduhnong ka long kaba khraw na ka bynta jong ki nongrep. Ka kait kaba ngi dei ban die pat ha uwei pat bnai la hap ban la duh noh namar ka khyllem ka lyer. Te ka jingduhnong ka long kaba khraw na ka bynta jong ngi ki trai nongrep hapoh ka jong ka Nongjri Wahskong.